Hagabidi baka jingkatho ba aden halor ka jingpin shluri ki jingtrei haki than khaput kibawana ka sorka Assam uba Preston ula pinshai ba kamshim dei bu pinshluri kini ki kam hinrega de ga jingate bat karai hapreng ki mentri rang ba chakini ki ajala kata ka Assam bat ka Meghalaya baladan ki nu ki kampen roi na ka nu kaliang ka weipat kaliang kan om khang na ka benta ka jimanto ki pat ba ki basa haki tu ki than kani kamut baka jala Meghalaya kala IT ya ka tu ka benda shaka Assam ngayon ka statement na jong na ubaharin ka ba react iya ka ka mga kren mga magsisngi nga kay ya kini ki issue ba don ki stray incidents all along the border area interstate border area jong kami kalaba kasam yung banganga encourage ba kijing tray nakasukar Assam bangin penislur la bangin pediam utu perlu ke marupai tangai ko ka heading ai ka heading jong ka kot khubor ko song be ko we ka heading wa thok ba prostun u penislur na thok ta bo ya kai jingtre hapok modar banung ya pentut lai habang pule pat iki detail ki content ro kai ito kung bakalong kung mga ay ka statement berkata ka mga ay ka statement mo nga refer back ya ka decision ka balashim na way chief minister siya way pa chief minister jong ka Assam bat kami kala berkata ka oda bangin maintain status quo haba o maintain status quo kamot utur umday ban le kung utur umday ban le nomor ba 4 don kanu karay ban ong ba kani kahap hangta lani kani kecakakan hangta tinangkar kadaw ban nang suffer lani ban nang jenjar kitu kinong sonong tu kabayaray ko long ba haban don kanu developmental program developmental activities kabateng-teng Assam habang ila perung la seben sasro ukhan ti kumi katangin ong sumawat ha lani lu Assam sasro hakata ka jaka kabuong magadi jong border ngingi ong ba karay jong ki chief ministers kalong sungo bahawat kam namar kata ke jing mantoy jong no jong kitu ki kentoy ki jaka habaya kren si pangkat development nrai habang ong ta kamut pat ban ong ba ngingi surrender lane ngimut ban IT ya kita ki jaka siapo ka Assam lane baka Assam ha baka sya yang ibigin sinaban ong mangi baka IT no sa Meghalaya kamday kata tengok kapan perisai bah bawa aden na pule ke kubur pun singa bah ban pule bah na du ki koma ki semikolon ki full stop kenang ba ki pai ba kan suatu andai kerkom keren kolong ngatrai kan kam itenat kum pilidar bangin sukret lapla klaim da bisar klaim da study klaim da pek klaim da snap ya ka ke statement ke banganga ai namang ai kum deputy chief minister te pila sentuh bah ka ke bang keren kalong ba ngakren je kani de benta ke jingbit jingbiang lang jong ki pai ba boro jong ke jala ka jemi